Kublai shibun ni pibaro te sai simpat ngene pe ka report ka ba menta ka shipodrog jeliu hajar arpho katkum ka jingya tho jong ka tanat ka koi ka khya jong ka sarkar India la ong ba kibru ki ba yo ya kan ka jingpang coronavirus ka batang hapo ka ap sokanta ki don komba khandai hajar khandai spa prapsan got ki blak khat no arspa nyop saw bat ki ba koi san hajar praspa khandai pho arngot te ladangi khenlang baro kibru ki bayo yakan ka jingpang na po ki jala bat ki dewla nong ki bahap hapo kari India menta kala kot shaka ar lak nyopun ru hajar san spa proplai ngut ki blak khat no nyo hajar nyo spa sop san ki bakoi shilak life san hajar ar spa henru ki barang sa baro shilak life lai hajar henru spa life arngot te ki don kembah henru teli ki jala ki blak palat ya ka shipho hajar ngut ha ka jing shakta jong uni covid-19 bat kita ki jala ki longkum ni harum Maharashtra khandai pho hajar nyospa prap nyongut kibla khlat lai hajar arspa prap khandai kibakoi sapu ar hajar nruspa lai prangot Tamil Nadu lai saw hajar khandai spa khat sawngut kibla khlat lai spa nyo kibakoi khat pra hajar lai spa arpsan ngut Delhi lai phwe hajar lai spa khandai kibla khlat khandai spa san kibakoi khatwe hajar praspa ndrup Rajasthan khatwe hajar arspa sopsan kibla khlat arspa san kibla koi pra hajar laispa arpra Uttar Pradesh baro khatwe hajar laispa laipsan kibla khlat laispa iwei kiba koi nru hajar hendruspa ndrup khandai ngut habangi phai patchki jala ki bahap hapo not East India ka jala Assam ka de ka weina ki jala ka bakyu state bha ha ka jing yo pang ya une coronavirus baro ki badondon hapadeng ka jingsha semar na po ka jala Assam ki don shi hajar khandai spa prap nyongut kan thup sapo arngot ki dang shio thamai menta kasngi Tripura hendruspa anyau pulai Manipur arspa sopsan kan thup yasan ngut ki dang shio thamai Nagaland shispa andrew kan thup iwai dang shio thamai Mizoram khandai po arngot kan thup yasan ngut ki dang shio menta kasngi Arunachal Pradesh sanpsan Sikkim shiphongut di habangi phai patchka jala Meghalaya katkum ka report ka pamenta kasngi laong baladon shushu sa iwai ibayo yakani ka jingpang covid-19 bat ladangi khenlang baro menta kibri kibayo yakani ka jingpang na po ka jala Meghalaya kila kot shaka saw sawngut iwai blak khat no khatlai ngut ki blak kot bat ki dang don hapdeng ka jingsha sumar ki don komba lai phongut te ladangi khenlang baro kibri kibayo yakani ka jingpang na po ki jala ki ba hap hapo not East India kala kot shaka saw hajar hendruspa lai ngut kibla khlat no nyawngut kiba kot shi hajar saw spa saphongut bat kibdang sa menta lai hajar shi spa san phulai ngut dikhendiat ngene pe jaki katu katne kiri kiba kyu state ba ha ka jingyo ya une covid-19 ka batang hapo ka arp saukanta Brazil life ar hajar khandai phuwai ngut baro nyaw lak life khandai hajar san spa lai ngut USA khat phra hajar san spa khat saw baro khat khandai lak nyop khandai hajar phra spa khandai phulai ngut India khandai hajar khandai spa phrap san mat baro ar lak nyop ndru hajar san spa phrap phulai ngut Russia phra hajar san spa phrap nyaw baro saw lak phrap saw hajar hindu spa lai phongut Pakistan san hajar lai spa phrap san baro shilak khatlai hajar nyaw spa arngut Mexico saw hajar shispa khandai baro shilak arpho hajar shispa arngut Peru saw hajar saphongut baro shilak khandai hajar hendruspa khandai phunrungut Chile lai hajar khandai spa khatlai ngut baro shilak sapu ar hajar nyospa san khandai Saudi Arabia lai hajar arspa prapophra baro shilak pra hajar san spa nyophuai ngut katkum kani ka report kibri kibayo jingkoi hapo kari India kidon kumba sapu pra point pra% kibla khlat no ar point pra% bat kibdang don hapdeng ka jingsha sumal sapu pra point lai phu ar% titang kini ki khobor khublai shibun